ka komiti ka balalam khmat daud khot barangba ka KHADC uba bindo M Lanong ha ka jingilang ka balalong ha ka arpo santarik urempang R1000 arpo R kalarai ban IT no ka Khasi Hills Autonomous Social Custom of Clan Administration Bill R1000 arpo hau CEM ka KHADC uba Titus W Khain ka baladep ban penbit penbiang khnang ba yakane ka bill onla ban wanra ha ka yeng dorbar mang tengka jong ka council ka ban sedang ha ka pratarik ubnai leber la ban kedau hangni bakani ka bil kadai ka baladap ban pha shaulat ka jilla house nam R1000 khat phra ban R1000 khat khandai henrei ulat ula pen phai biang rengkat ka jingkentu ban penbe gi katu kat ne ki benta ha ka ba ha ka nyau tarik uyayong R1000 arpho la thau ikane ka komiti ban bishar ban penbet penbiang benia ya kane ka bil uba bindo M Lanong haba pensha yiki katu kat ne tili ki jingpen kala hakane ka bil kaba kila khamshim khia hi ka long halor ka jingshim jait naga keme bat anom priang ye ka jingshim jait no khpa uba bindo loong ba ye ka jingpen sha ye ka kerteng khasi hakaba unu khasi uhaban penshisha ye lade daka kur jong ka keme ka jong u kaba ka jai ben reu khasi ka de ka jai ben reu ka balatip naga rukam shim jait naga keme bat kumta kane ka an ka pen khlain ye ka kur khnang ba unu bamdei khasi omla ban shim ha kanu ka jingmen toy ka bau khasi uyo bat kane ka an kan khanglat yo bamdei khasi ban kamtra yalade kumu khasi balada lap ikinu gi ba persang ban penkhen ki an ki ba don ha kane ka bil khamtam ikinu ki ba persang ban rungtu daga bakam ba kidei ki khasi tang na ka benta ban yo shim kabu ki jingmen toy ki ba bun ha ka jella kin ngat ha ka jingsha pen shitom katkum ki kendon ki an baladon ha kane ka bil uba bindu lo ongru bayakane ka ain un pentre kamno onda la de pediang bat pelong ain da ka dorbar jong ka district council badala yoru ya ka jingmenjur na ulat ka jella ulaya thuru balait no tangye ki katu katne habai dei ber ka ribhoi ki don ki benta ki ba don ki longying ki ba du jain lani ki ba omdan kenthei ka ba ka don ka riti dostur ka ba ki jule ka ba jutep kum ka ringbia lani ka shau bhoi ka ba ka longying ka bomdan kenthei ki jule ban shim lani le shau da ka briu ka ba omdai khasi bat ban pen kala khasi da ka ba ai sha ka jait jong ka tu ka longying lani ka kur ka bala shimti ya ka briu ka bomdai khasi Shushu ulaya thuru bakat kum ki kendon ki badon hakane ka bil habai dei ba karukom tho iki kentin jong ki kur khasi dei ban long kat kum karukom tho hakidak khasi om dei ban tho hakarukom tho dak ki nongwei bat ki tu ki ba tho eka kerteng kur ka jong ki hakarukom tho dak ki nongwei dei ban penbet no shakarukom tho dak khasi kaban ya ha ber karukom keno iki kerteng kur hakaktin khasi te ngaso ha pediang yang kini kita khot juga komiti jungi kepada ni te kani komiti jungi la tung yaka la constitute yaka kan new trik jung mulai April anaja arpo but lagi keteng gitu khot sibit kin saya mi filaban ya page sibit filaban ya ui dan ini latung yang aku Sherman temanta gitu khot pat kidai ba tin wer dekhar MDC lamprang bela MDC Macmillan Persat MLA Robert June Khajarin ulong lawyer Agustin Syangpuliang Special Secretary Barim nanta RS Waniang Secretary Barim nanta ki don ki co-opted member ni RO Walang K nanta Thiang Bahuji Suting Aristotle Lindo Herman Nungrum but is member secretary jungi kong Han Nonghulu belong joint secretary jung council masih kuat batong ni dia pergi co-opted member jadon ni mataksi lain no iwe ki ba country stong bande ki ki ka new trik ya yong arpo te kani komiti la thung ban pe ye kani ka
an kaba la introduce yang ini ke an ikut ke kasis social custom of clan administration bill arjar arpo haji syah kani ke clan bill kala day kapur yang badeng selah nadu la shim ya kana du ke session ke dorbar lolong ka arpo trik bunai khadwe arja khapra arja khapra but kani ka bil kila pas ka arpo ar trik bunai khadwe arja khapra ma ki introduce ka arpo trik khadwe khapra pas pat ta asing hadian arpo ar khadwe arja khapra te kala ulat te sai fikir kemawi te ulat pun hai no angkat bat ki katukan ni ki observation ki ba ulat ha te nanta kasawan sangi minta ya kata kaditi ke dustur ke ba ladon naduk mentai te katukan ni ki benta jong kani ka an ngan ya tu ipi ki benta ki bakungsan te ngala itu ipi mentan ni ka mat pedeng bagani ka an ka te sipang ka rukom simjat jong ki kasi na ka kami kimat ki bas katukan ni kimat ki bakungsan kilong kawai la constitute ka new saw arpo begitu kita khot ngala itu pimentan bat kene ka komiti kala simpor tam kumbasi snem snem tam lumula ngilala pendep mentai kene ka bil bangile ai tina mentak singi ya kene ka an syau cm batitos khan kumni mentah mari dep nang ni te namar ba ki khot ng komiti ki la khamya shong bat ki la khamya kenmau te ngisko ba kan biang na kamta kan komiti swa bande ya kendu FCM ba kan kendu ipi bat ba pila ban kili bun kana kuno jing kili pila ban kili ya dan lang ni berkhot gila ban jubab namar ba gila shong kumta sistem gila shong te no ka don ki benta ki ba kongsan ha so bede bat ka jai nuri khasi jungi khasi benar te ndala penong anya ke ni rasai kan wanra sibun ki jing mentoy na ka benta ka jai nuri ha ka bede bat ha ka bede ha ka ni ka konteks ka bede bat ka kur ka jai no ki longkur ki longi ki longsem te kan penunti ru ya sibun ki ai ki ba hakini ki niat kuar le no ki don sibun ki rukom ajaj simjaj ki don ki jai khasi ki ba kala Anglicise ki jat kela jat haring kita empat kita ki jat kasi kita musuh usta kita kita sim jat nami sim jat atai kita sim jat na ukpa paguntar ter tikani hi ka preamble mo ka mak khmat ka ba don khmat juga ni kalong ba kani ka an kan day na kebantaran wanra ya keju kalenti ya keju ka hukum ka dustur hangi
ba kanong kaan ke ba syai kada ba kajak ka khong jongi ki khasi kabut kadai kata hi ka material system dani ka jing simjai naga kemil kijang kidan kijing pen sistem ki penalty mo halo jo ki jingle kitu bangla ong pi mentan kidan ki jingle pen khenyan offenses ki jing pen khenyan offenses kidan ki jing pen sistem ki kendon jo jing pen sistem ta ki penalty berkata kodon ba kinu ki ba persyang ban rum tu ban le persya ikaan kepala buah ni ban kamil di ba ngide ki khasi khnang ban yo ke jing ban toy ko bon ban yo sim kabu ya ki hok ya ki jing ban toy te kumi kita ru la dalam bagi le kumta ya kita ru kidon kini ki kendon ban pen sitom ya ki kita kilong ki offenses kidon ki jingle pala put persya ya ki badon ni kaan te kumi kita kendon pat kita ka punishment mo ka jing pen sitom ya ki te jadi ki penalty ki biyong te ya kata ru kanya bet kat kum babu akan kaan tekani kaan kala long si all inclusive kabede bat ka berarti ke dustur jom kejat menteri jungi la persyang ban kudup lut la persyang ban perung lut hakan ni kabede bakani kaan ya ki benta barok ki bat dongkam ki bede bat ke simjat jing simsi jing kajing buat nanti ialah kajong kajai lajong kumba kakur kelabu kalatang kelapediang nadu mentai kulong tik hang ni lah labu tu di kita berfait ba kandon kajing renti bat ke penrenti kanikaan hakabede bagani ke bentar te nilai syong pat nilai pa pat digani ke an lembaga sosial media kata labu te kadang kebentar pat ke ba ibu balak bandu no pilak bandu no ya ke jinglong khasi beri ulak bandu no ya ke jinglong khasi tu lak bandum hancur yu kum khasi lada usim ya kan nuka ke personal law kabam dei ke jong khasi lagi sim ya kan ke personal law dei khasi bat kin ong ele bengi dei khasi katakan dono mentah kita hang ni mentah ki boleh mentah ki ong ka an jungi ke bangi buat mengi ke personal law jungi kalong no ni lesi ngi ya don ka rukom ka ba ni set hi ngi bam hi ndai ban bam lo do ba kum tar don pat ong ka jat junga ban ka rukom ngejinget junga ke jinget junga kalong kani ngasimet nganget kumta te ke jinget junga bang nganget simet kumta ndai ngade u lanong lende ngade u lungdo lende ngade u walang ketaru apa kan ikaan kan kedaulut di kita bentar bro bamla ban le kata bosi ke personal law ba umya kat kum kendon jo kan ikaan ke pada ni kamut bar la khang la mana but forfeit kamut unduk no le kandu no ya ke jinglong kasi la kimbut kat kum kan ni ka bentar kini ki an ki babu ni bu renti apa kini ka an mla ban lemon kat rumah bat ban kampat ba ni dei ki khasi mla te katar ko te ko bentar kitu ki dei kitu ki kerdam ki kerdam lan ki title ki badon apa ki jak nri jungi mo hima
teng hima ni lungdo teng lungdo jo hima ndai lungdo kur ki ai ba jaj lungdo ki ai jaj lungdo bom dai lungdo ru ai lungdo no usim ya ka kerdan lene ka title na ka ba uban na ka tu ka hima lene na ka tu ka dorbar na entar sekini ki title sim lene basan lene lungdo ba kum tar kina on ka do shai ndai da ka title jong ki hima jong ki raj ke bakiwan ndai ki diben kedoru pan ya ka ja iu ki de ile khamai kharim bon ki lengdo to ki de na ka title tek lengdo aban ki don bon ba tapi kedo ki de lengdo ayu pin kedo ba ya ka ja ki makadai ki aji sisa ya kata ka bentar ya le ro sini keladan ka tang ja bentar ki senam ma kata ka rukom tekani kepat kadai bentar ke pengidon hang ni kalong ke bentar ke ba cari boy kadai ke praktis ke balong common bagi jule to khoi ba ke bentar kalong ba umla ban penkela ya kejat khong kejat ke si da ke bale da ki affidavit da ke ba hakika syari mo ikut ki yeng thao an ki yeng ki ba dei bat ka an ka syari ma buyom te ban syukurlah di affidavit macu penkala kerkom ke ba kiamon lagi declaration ayu bentar te kataru da kala terekam ke ni ka an kita haru dewan penderti no te mlasyuru ban spell dak bakla yakini kijat te hab spell bet kumba kilong kumba ka kur kijat ka bu ma kara pa ulung do umar banyang puli kumta urunja puli kumta footing puli kumta ba kumta ter te hab puli thik kumta te la bu ang ni la ajimut ba mdeshu ban ya puli hakru kom ke ban lesi sngau tenat la ne sngau style bang paling wa so te ban spell kat bakimon ya kataru la bu ba mlashu ban spell kumbamon dengan long ba i kumba buat ke tuka kur ke jaj jong kata ke jaj kita sengap iki kita ki bawan kita nak seng khasi kme nak ka kur khasiyem nak kur shooting nak kita kilawan du kita ki new trap youth council na soyong nak kilawan nak kur thaba nak lawan du nak sengkong rempei thmai ka sengkong rempei thmai ba lawan du di ba Michael CM we ni ki rangba jungi baju ya keren bah ke bentar jong ka imlang kasalam te ngila syong bat kini ngila khot iki dang chen ngila syong bat kini bat ngila ya selok ngila ya tai bat hadin ngila ya tai ngila ya peni la ki jong ki dia te kidon ki bala pediang dondu ki ba penpa la ka jong ki sngau penpa la ka jong ki sngau dan dei ngalong ye phi mende bakamat phang ka preamble nyu kani ka an kalong ba kani ka an kalong be ka be dei bat ka jaj ka khong jong u khasi ka ba dei ban sim na ka kemi ndei no pa te halor jong kata ka benta halor jong kata ka mat pedeng te labu opat ikini ki lenti ikini ki jinit di janat iki kendon bobot apa kan ni kaan kaba ngila pendep mangi kumpu komiti baki kasi kimdai ban simjat shu mo tesi na ukpa don ki basim no ukpa dengan ko amon spesifik ya kata bahkan saya kedar ba kani ka ahi kan terekam no ndala
pediang bat dalam penlong an da ka dorbar jong ka Hills Hotel Masjid Council ngin lei ai menta da ka dorbar kala pediang ye kini kamut nadu kasi ka pediang bat dalam yo ka jing menjur jong ulat kanwan kata karu kajing penrenti barok kidai ban simjaj na ka keme pat mdeshu no pa kumba don ki bajule lain no tang tu benta ka baya keren sipang kidon ki benta ki bahari bhoi no hari bhoi namar ba lani hangne ba thangtai ki ba du jaj kadon kalong yeng kalong sem ko bam don kan thei te kamut kia du jaj no te sathan ki bhoi ki jule ka tu ka ring bia ka ring bia kamut ki le banya wat ya ki kan thei banya Shongkurim kanang ba kinyo no ya ka jaj mo na kata ka kan thei ki khot ka ka ring bia sa bhoi ki khot ka shau bhoi ta ka diti ka stur ki le sa the te hadin ka jing Shongkurim pring jong usandang kasi bat kan thei te kamut kami ban hanta ka jaj ka jing tang jaj ka bat mai bat kanlong dang tahi bakata ka jaj ka bat mai kan kala jaj no bakani ka long yeng kani ka kur kala sim ya kani ka jaj thamai ka bamun ba na kata ka songkha songman pudeng u sendang kasi bat ka kan thei bat ka bamdei kasi kin tang ya kata bakan kala no ka jaj kasi